Haka jingle kai Indian Super League hapring ke Chennaian Persia ke FC Goa. Haba pai shagane ke jingle kai baro artli ki Kynhun kia khai damar ar gol. Bari aga gol penya khai jong ke Chennaian layo ban Thep haka minit ke bah nyau pheu khundai. Haka jingle kai UEFA Conference League hapring ke Panathinaikos Persia ke Chelsea. Haba pai shagane ke jingle kai ke Chelsea kala khur ka nam job. Hadin bagalala abat pelim sok ya ka Panathinaikos da sau la ka wei. Barha ka nega jingle kai Felix layo ban Thep ar gol na ka banta ka Chelsea. Kata haka minit ka ba ar pheu ar barha ka minit ka ba san pheu san. Haka jingle kai Saudi Pro League hapring ka Al Riyadh Persia ka Kynhun u Benzema ka Al Ittihad. Aba pai shang nega jingle kai ka Al Ittihad kala khur ka nam job. Hadin bagalala abat pelim ya ka Al Riyadh da shigol lanot. Bariang nega shigol jong ka Al Ittihad layo ban Thep hashwa ban kot ka kela step kata haka minit ka ba sau peusan plus ar leng bau kante. Haka jingle ka Europa League hapring ka Tottenham Persia ka AZ Alkmaar. Aba pai shang nega jingle ka Tottenham kala khur ka nam job. Hadin bagalala abat pelem ya ka Alkmaar da shigol lanot. Bariang nega shigol jong ka Tottenham layo ban Thep leng ba ka penalti balakan jat do Richarlison haka minit ka ba san peulai. Haka jingle kai hapring ka Kynhun jong Paul Dyballa ka Roma Persia ka Dynamo. Aba pai shagane ka jingle kai ka Roma kala khur ka nam job. Hadin bagalala ban pelim ka Dynamo da shigol lanot. Bariagane ka shigol jong ka Roma layo ban Thep haka minit ka ba ar peulai leng ba ka penalti balakan jat do artem. Hagawai par ka jingle ka Europa League hapring ka Fenerbahce Persia ka Manchester United. Aba pai shagane ke jingle kai baro artri ki Kynhun kia khai damar shigol. Ya ka shigol jong ka Manchester United layo ban Thep haka minit ka bakhat san lengbau Erikson. Bari ka shigol jong ka Fenerbahce layo ban Thep haka minit ka ba South Kundai lengbau Nesri. Ban lengba ka jingle khai ka Manchester United kadon haka Kyrdan ka ba arpeway haka mi ya khen point.